Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission nakamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Naka jingkren ukonrat ki sang ma menteri rangba ka jela ba ka Voice of the People Party VPP ka kintait hi benech ka all party meeting halor ka reservation policy naka liang u Dr. Airpeace Rani nong ai ktien ka party ulaphai ka Kyrwoh ban penshai halor ka ni ka man. Katkum ka Kyrwoh ka balapha ka khandai tri ku jamang alda arpan reu la ong ba ka VPP ka kintait ban poi ka te ka jingalang da ka ba yeng hala ka nong rem da ka penshai ba ka party ka yeng scam ba ka jingatai halor ka RP kandai be ha ka yeng dol ba thau an ka jela Henry ka Sorkar ka Kiar ban yekren halor ka ni ka man ha ka yeng dol ba thau an ka jela kat ba ka wanra pat ha ka all party meeting la ong ru ba ka jingtawa ka VPP ka long ban pin be ka kat kum ka jingbuan pat Henry ke expert committee belatung na ka Sorkar jela kala shimya ka te kamat baka long ka bakong san bat ban kentai ka te ka jing ai jingwat bat kumta ka VPP kamla ban pidang ka niya ka shithi kala ongru baka all party meeting ka long pinban kum ka kam san hima san sima ha ka ba ki be Bynta ha ka ki bedan Bynta baka Sorkar MDA daga baka do ba wat ka Indian National Congress ru kala pidang ka jing ai jingwat ka te ka committee bat kumta ka jing ba Bynta jangka ha ka te ka jing lang ka long ka bedan jingwat Shushu la ongru baga VPP kan yang scam na kamta ka hockey reulo balada ka Sorkar ka menjer ban kinti ka bha ki khasi jan tia shaka 90% ka VPP kan priang ba kan ai buram rui ka Sorkar Henry ka jingkran jong menteri rang ba ka jela ka long ka bayalam bakla namar ka bakong san kam de ha ka jimam poi ka jingelang Henry ba ka Sorkar ka shim khiani em pen bet iki kinrum kan ram ha ka RP Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F ha ka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai kan diat bat ka bathau bha kam khta i ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta ka sni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya